Nakaliang jong Good News TV jong jeseng sama ke episode sep mingi. Ngi pedang so bahaya pi ki perlok ipa pej ini ke program One Ban Money. Ban ai ke blai pi baro ke teng ke badan botam ke jong try ban pen im jengi u Jesus Christ. Ka bentan dak ting ke jong blai kwa ban bu ke ji pusan lang ke de kapor ke long. Nak siti ke beding kong jong Petrus ke nang ke beding kong ke khat ke ba arfu a ko ong kum ni. Haba pilapin ko ye ke men sim jong pi haba ko ngu ye ka jing sisa do men sim. Ye ka banye ye para bangai klam al sap. Do pindai ye chirham hi nadu ka dot nuot. Maka khat ke ba arfulai ngan puli haba lapen ka asien ye pi om no sambai basap. Rei ubam sap dak tien ublai ka ba im ba ka ba yaisa. Bat ka phang ka bangakwa bangin bu kamu just lok kalong. Ka jing im ka ba hau Chris. Kajing im ke bahu Chris kalong kajing im sa kajing ko ngu ba kajing long khoj. Wei Petrus khat sao khat riu. Habangi pai sa tien ke jong blai Yohanes khat san khat riu ka pen kan mau yangi ba ka ong kum ni. Pi phim sim la jiet yanga. Nga ngala jiet ya pi. Bat ngala thung ya pi. Blai ula jiet yangi ba ula thung yangi om tang bangin yo ya kalat ka kabu ban long ki khon ke jong blai. Handai bangin long ru ki long yo pateng ki jong blai rom pra khat sao khat nyo hakat khat ka bakhat nyo ki sithi ki long rom ba pra ko ong komta la dang ilong ki khon ki long yo pateng ru ki long yo pateng u blai ken ba ki long yo pateng lambat u Chris de la da sisa ngi sa sitom lambat u on yo padan brom lem yangi ru bat u haba u blai u jiet yangi u ai ru hangi ka jingkit khli bangin le na kam ta jong u la jiet yiki Kristan nam ta kajing ko ngu ba kajing pen ko dekas nam o Jesus Christ habangi pai sya testament ka barim la yatho ingi badon lai sin ki jingja ka bakarpang habala penon kam ya kajing srai dekas nam haba pang yong tho li ola yo khia la walam yu hau lingdo ba lingdo un mi sabar ka jaka song dara ba un khmi yet tela da ushambu ta kajing pang yang tho li ka la khia un sunrai yo to pang hin yo sien dekas nam isim hieng la penyap halong khli jong u ba un rai u ba la khoj ka jingsen rai ka long ka dang jong ka jing pen khoj de betikas khat sao iwe ka khat ka ban iwe hedu nyo ka jing sha yap ka jong u jisu ba kas nam ka jong u ka pen khoj i Kristan ki pop jong ki ka ba ar habang i pai sa testament ka barim ki tho ingi ba jingsen rai da kas nam ka long ru sibenta na ka jing le nyam ka pen kerpang yo aran ba ki khon chen ju sha ka kamling do pai kitab Exodus nang ba arf khna gi khat arfo arfwe ki thu ikata kadi ka jing gentang kalong kadang jong ji bu kerpang lani ka jing penbai ka ba kerpang na kamta ka jing sakri yaw balai Kristan ulong uta bala bu kerpang na kamta ban sakri yaw balai om tang ki temple ni ki ying mani henry ka perthai ba ka benta ka balai ha bagi pai sa ka testament ka barim kalong ba ka jing senrai da ka snam kalong ka dur ka ba khrau jong ka jing senrai kami na ka te jutang ha ka dai jong ki khon Israel bat ublai ha ka di ka te jutang ublai da commander di hi ula jet ki khon Israel ba ki long ki brio jong u bat ma u long ublai jong ki henry ka ta ka dai ya prek di khon Israel bat ublai ka song ha ka jing pdyang jong ki ya ka ta ka te jutang ba ka jing ko ngu jong ki ya ka an ka jong ublai ka jing ko ngu ka long ka benta ka don kam ha ka ta ka te jutang ba ka jing bomla jong ki ban ko ngu kamun hi ka jing sha rem ni ka jutang kabali yate apedeng ki khon Israel bat ublai umta la puli ya ki kitab ka jutang ha ka bayo snong uta paj ba ka kular no paj ba kalong ya kata baro ka ba utrai ulakren ngin le bangin ko ngu Moses kum kadak jong kata ka te jutang sim siteng na kata ka snam ka mas lingra bala kanya kum ka jing ai ngu thang bala snrei hello ka duan ba siteng na kata ka snam la snrei yo paj ba sa wi pra ka jing snrei ka long ka dang jong ka jing ko ngu lingba ka jing sha yap ka jong utrai Jesu la khot yi ki Kristan sha ka jing dai ka bathamai baru blai ha ka ba ki pop baro ki ba let no la bab no ba Kristan usim ya kula ba long ba ko ngu ha ki po ki ban wan ka jing im hau Chris ka long ka jing im jong ka jing ko ngu dan ka kentien ka ba ong la ka jing ko ngu ba ka jing la tien ka jong blai kitab ka ban kong du Samuel khat san alfu ar ka ong kom ni utrai usngong bahama ha ka jai ngu thang ba ka jing nya kom ba ha ka ba ko ngu ya ka tien utrai hakmi ka ba ko ngu ka kam ba ba ka jing nya
bak ba syak skor banyak kren ke lang sok mo wei pat ka jing ang nut ka jong blai ya ki brio ko long balong ki ba khoi di bit ka skat wei sau sau balong ki stan ka khot ru yang i balong ki ba khoi ka ba mut ki ba kham phia na ki wei pat ba da sendong ba haki tieng ka bangi kren la hi yang asem la ni ha baru ki ba phia ka tieng ka thali ki ba phia ka kam ka jam ka bangi trei ki ba trei kum ki ba dai ban ai jibab hau Chris ba phia ka jing le ba ka jing long ba long ka jing sai ba kam lu jo ka perthei ki ba phia ru aka perkhat perdan ba ki ba kum kita sep tieng yo ka long ka ba ong wei u crowd jo ka jing horosius ban ne bona ong ikini kan tien na phai se ka bagalang ba nga sem ye ka ka perthei na phai se ka perthei ba nga sem ye ka ha ka balang ki parlok bi ye tungnya perkhat pha ya ka ni ong bona nga phai se ka balang ba nga sem ye ka ka perthei na phai se ka perthei ba nga sem ye ka ka balang ka jingem ka bau Chris ka long ru ka jingem ban ai ka boram show blai ka jingem ka penla ban ai ka boram show blai ka dei ka jing long jong bri ban smutu akipo baro ya ka jindon rin kan ka jong blai habangi phai sikini ki santli ki khat kal long ka ben kong jong ni ka siti jong pet ka siti ban habangi pat ang tungin sem bala ka dawi lai tli ki daw balai bau Kristan ule ban ai ka boram show blai baning kong kalong bau Kristan ulong tang nong yai wir ka ka perthei ka jing em na ka benta jong u kalong tang ka jing em ha ka serngio jong ka jing bom jukut perkhat berbor om tang hanu dan rei perkhat ru shanun lej nong roi sam ong ka sam wisis pa sa sa khat ka sa brio ulong kum ka jing thala ki sngi jong u ki long kum ka serngio ka ban sa du no henry ke ka bangi I ka di ki sngi ki brio ki long ka basarong wa perkhat tang ila di ki bom syapti yo blai bar ka bom buram ru para brio ki berkhat setia baka ka perthei ka long tang ka yeng syang basa bar basa sisien ka sngi ka dei yang iban ino baro ya kata ka baki kim perkhat setia baka jing em ka perthei ka long tang ka lenti ka bagi dei ban ya ling ba kata ka bom cukut ka ba ar ka long ka jing em ban ai ka brom show blai ka dei yo Kristan ban lej show blai ka long ka ba shisha bula ban khat baula ban khat yu pa ba bening reu ta blai u khat u pa long ru u ba sabisha ri u breu baro kat kum ka jing le ju u klem da nyau liang khmat ye ki breu baro u Kristan ulong uta bada kain da wa pa bada khmi pa kum nu uyan om kum ki bom start re kum ki ba start ba sius pa ila kapor long u breu badan ni ka bakut law long ba job na ni ba sha rem ka jingem da mar kata ka ni ka prothei ka long ka ba kong san maka long ka jimpun kre ya kata ka ban sawan ka jingem selendat ka ba ngimpat ji menu menuru ka jingem ka ba ka jingkus lai ba jing jar kim dan sho ka jingem ha ka ba ka sngi men sngi lan di Ibrahim mit kim sho yu hangta ka lenti sa Jerusalem ba tmai ken ba ka balai ngi de ban ai ka brom sho blai ka jingem ka ba ai brom sho blai na ma bla siu yu ka dor ka barem ka ram bla siu ka jing sha yap ka jong khon ya ka jing e ka ba krau ka jong blai lai isna ha ka siti jong sul pol skinong room ka lang ba pra ka blai kun dai uang kum ni namar ngai scam ka jing yap lem ni ka jing em lem ni ki angel lem ni ki nong sha lem ni ka badan bol lem ni ki ake ru ki balong menta lem ni ki ake ru ki ban salong lem ni ka jing jong lem ni ka jing jeliu lem ni ka ake ru ka wei pat ka jing thao ka nom la kai mat penye khlat yangi na kata ka jing e ka jong blai ka bau Christ Jesu bau trai jongi ba ka jing em ka bau Christ ka long ru ka badan ni ka jing e ka dak jong ka jing em ka bau Christ ka ba pen pau shaba ka long ka jing e utrai Jesu gospel mu Yohanes kal nang ba khat lai ka khat life sao life san ong ka hukum ba tmai nga a ya phi ba penye e per lok hi kom ba kala e ya phi ba phiru penye e per lok da ka ni ka nyo tep baro pilong ki senran jonga la pidan ka jing e per lok hi ka jing si sha ka bangi yo I sai ka ni ka long ba ka jing e yo blai ba ka jing e pra bria ko ya rin kat ka wei kam la ba long klem ka wei pat ka jing tun jo yo Kristan le ni ka balang ka long hatu ka don ne em ka jing e ka par brio da ka ba e no ya ka jing pin sniu baro ba ka jing syuko baro ba ka jing le asap ka jing bisni ba je kren sniu baro dai kom ki khlong badang long tongin kwa hir di ka basngur ngam abdai men sim na ban yo san ha ka jing men sim Blain ker ko pi ki perlok ba ie ko pelak ni ka po ka ba ko do ban ngap ba ban ya pusan lang ni ka bentana ka ti nga jong blai ka ba khat ya nga ba je pi
ya ka jing em ka ba how Chris Jesu brain ker khu yi lang baro ngi phai shu blai jing duai ya duai au blai ngi ai ngo e me na ma ka jing e ka pau shna ka pen pau ka jing em go jing e da ka jing sha ya ko jong Jesus Christ lo ka ding na ka taban ma bi ki pop ko jong e ngi ai ngo mala jiet yingi mala khat yingi ku trai ngi ai ngo kham tam e mala jiet ker pang ni ka jai ben rio go jong e ha gospel ka lawan chiri lum khasi ba jantia trai bi e ban ai ka jing shai ba ban pen im e yingi ko trai bi e da ka jing yap jong ka pap a blengi ai ngo na ma ka tien ka ba em go jong me bangit wai ko trai bi e nang is e ban pen yo yingi ya ka po ka ba keluh bangila ban shakri me haki po barop ka jing ja barok ka jing em go jing kham tam ko trai bi e bangila ban yo ka jing sku thu ba jing shampang jam sim kum no bangila ban yai ba ban im trai bi e rin kat lam bat me ker khu ko trai ki porlok ka jong e ba pe ke ni ka program ko trai bi e ai ba jing pusan na ka tien ko jame ka long ka bor ki ko trai bi e ba nang ni sa khmat ki laban em mi ka jing ko bat mai ko trai da ka ba ngait skam ha me ba long trai ba utun rai jo ka jing em jong e baro sko au blege ka it pa ko ka jing e aba ki de baro ki pan da ka tek ben bo tam ko jong trai ba no pen em jing e Jesus Christ menta ba ju ko bam ju ko hero amen